Perlok sesien hangni an explain yang yupi naga kot jongki kena gastot kabag syaptar kabagar tengga lost spring kani kalanong kan batayangi syapang ki amut ki breu bat laka jongka jingitu kana ya kani kas jingitu kana la tho dai kong arthur ani jung laka kas namshi dar kendai span rupusau bat laka ru ha rukela bat im isan ha Hyderabad bat kani kusturi kadan arbenta kaba arbenta bat arngut kibreu bat baro arngut kadan lala ka jongka jingitu kana pala ong ba ya kani ka jingitu kana kani ka lost spring ka kerteng full jongka ka dai the lost stories of the stolen child, the story of the stolen child te bali la ai kumta na marba haka por miswa la dan anung ikna ki bam yo imsuk imsanya ka jinglong bat ka jing im jong ka jinglong kana jongki bat kani ka story ka ya thu arngut ikna bakim yo pahaban im hejing long jungki hak por ba inkna bat kabaning kong jong kani ka jingitu kana ka kerteng ba sometime I found a rupees in the garbage but hakani ka story pin yo snow yo we ukna ba kerteng u saheb I alam o dei u nong khartin jat but sakawi pate ka kerteng jong kani ka jingitu kana ka dei I want to drive a car ka ba u krakta da u dei u Mukesh but in kren shwa tang ya ka baning kong snap ba kani khana kan yat kumno sometime I found a rupees in the garbage but kani nya pulem ta mani explain nya pi but kani ka story kanong tho kala kren phang ka yin ka sem jong une ukhna uba kateng usaheb I alam but une ukhna udei we wan ai ru la ong ni but une ukhna udei but wan na Bangladesh but kajaka ka ba usa usyang kadai hadaka Henry la ong ba ki hab ban mi da chika ki dei ba ong ba mensha la dan la ther ula ba san ba la ong ba ula pen pralut ya ka yin ka sem jongki bat ula pen ula pen du lut baro bat uni ukna uhab bat kimi pai ba yin ka sem jong u ki hab ban mi na ka jaka na ka ta ka jaka ban let che jaka ba sor ba kim yo ka mai ka ji ka bam ka ti bat kani ka jingja la ong ba baro kila lut ha kani ka yin ka sem jong uni u sahib ya alam bat kani ka khana ka sami ha ka ta kasni uni u sahib ya alam udang watching wat haji ka bret chakya bat la ong ba ha ka ta ka por ka kendu kani ka nom tho ya uni u sahib ya alam bat kala kelli bat ka sus ne ya u ba ka kelli ka la ong bali ko bile ya kani ka kam andre uni u khuna u sahib ya alam kumbalong badai baduk kumtahi kumbalong gajinglong kumtahi longlang te uong ba kani ka kam jong u ka ba u hap ban le ban yo ka bang kadi te kani ka se nong tho bat kala kali yang yo u ba ong kala ong ba pimlet school henry uni u kani ka nong tho bat kala dong jing kata dong so hala de ba ka kali kum no kumta ya uni u breu ba khar tem jot nana un yo pisa ba un le school te kala suntu ela dero henry tang ba uni ukhna pat bokerteng usap ya alam dan jing so ya kata uya thu bai u ong bai ba namar ba hang ni hajka ba u sa hajan hang ni dan ka skol bat hang ta kani ka nong tho ru ka shu kan kai no yu ka shu ong ladang asna ka skol hang ni hajan snong jong phi phingwan seta skol u henry uni usap ya alam mat ni so ya kata da ka ching pu sum ke da chibat ka ching kemen simula ong hawat ngan wan bai Henry tang katai lakun kata kacinya keduk jengki. Pasah kowe gasni usak uni usahib I alam ula ong ba ula let kren ula let mare sebadon biang kane kanong tho. Pat ka ong ba lano long kata ka school. Henry kane kanong tho pat kwa man penmong ya u kala syu ong ba ka school ka simpor ban long. Henry halade pat kala don lupa ka jingsu na marba kata ka jing jong ka kade ka bamla ban long ba kadai ru ka ba kamla ban penurlong Henry halade kala don hi ka jing le ran bakalakan kunta tang ba kash penun no ya de da ka ba ong ba hang ni perthe de hang ni hatai baro hi ba pen bet bat ba pen smith ya kini hi baduk ta ka daw kam da don jisnu penja ya la de tang na ka daw tang na ba ong kumta bat ha ta ka jing ya kenduk jongki ba man la ka porte ha ka wisi kala kelino ya u ya ka kerting jong usahab ya alam bat uni usahab alam ula jubab ya ka ba u kerting usahab ya alam bat kane ka nong tho kala ong ba
lada don be thu haman sim jong ka amde ba ka ya thu au haman sim jong ka la ong ba lada don be thu ya u ya ka mini ba ya ka jingmut jong ka kerting jong u ka mut bada uru nget chu namar ba ka jingmut jong ka kerting jong u ka dei Lord of the Universe ka balong kum kis im ki blai ki kum ta hi te tang ba bali nget namar ba kani ka nong thor ko la yo i ya u ba u le ka ai ka kam bat ka ai ka bom nget u namar ba uru unum nget namar balai ba ka jingmut jong ka bat ka jingle ka kam jong u kami ha panoh noru pata kada karu kala shu ong halade bat la ong ba kani ka nong tho ka la yo i bat katip ba unin u sai bi alam udon laki jom ki perlok ba u shi yayat kai be cha surok bat ula bat kala ong ba kani ka nong tho kala ong ba kala tip bat kala itu ba ya ki perlok jong uru bat kini ki perlok jong uru kasi khot kerteng da ki barefoot ka ba mut ka ba ki breu ne ki khna ki bom ju phong juti ne phong slipper ha ki jat jong ki bala ong ba kini ki pelok jong u ki i tanga ka pormen step ki longkum ki sim ba siaw ba sawa ha ki pormen step ndai ha ka pormen min pat omdan ha ka pormen singi omdan shu kita te la ong ba man la wi pa khna ba ka lai kren la itu te kala kali na ki ba bali kin phong juti ne kin phong slipper o wi u khna ula ong ba ngam phong ka juti na mar ba ka kri jong ang kam pen thiet ndai bar sa wi pat u ong ba lada ka kini ju ka penthiet ro u unnom phong par hapan kamta kani kanung tho kalai i pan yau ta u khna u bakren ba penjubab nam ta jung to we lai i ba u phong ka juti tang ba ka juti ju u ka deba chiliang da kawai ba chiliang da kawai hangta kani kan nung tho kala kali kala ya u pat ba balai pi phong juti chiliang kawai bat hapor ba kali kata une u khna unam u khlam jubab ju bat la shur sap no bat sawai pat u ong u kwa hi ka juti tang ba yo bat hangta kani kanong tho ka ong namar ba kadai ka breu ka bala sang perthei chane shetai kala kham itu bat kala ju kali hiro kani ka jingkli ya gitu ki breu baro bat kini ki breu kim ju kan po era de ban ong ba kim don pisane kim don i ban thet ya kata henry ki ju ong bet ba kadai ka tanrai jongki bat ka jinglong jongki bakin haple kumne bat kani kanong tho ro klatep ba kata ka ditang ka jing ai daw bom syang dung rem henry katep ba kini ki breu ki kwa ban bure tang ya ka jinglong duk jongki pada kata kapol kanong tho aba kai i ya kita ki breu ba kim yo ya kata ka juti kala kan mau ya we na u ba kerteng u OTP ba u pa jung u de ulem dot te ha kata kapor ula ong ba ulet be school bat man ba ulet school ulet doi be haying mania ban ong ban unyo ka juti sijor pat ka suong tang kum tahi ba unde ukna udwai ban yo juti sijor bat hadien andala dap lais nem hadien pat kani ka nong tho kala let biang sesnong jung u bat ka la rung ha ta haying mania bat la ong ba hang ta haying mania om dan breu kum ba judon long uduna breu te kala ong ba sadin jom kata ka ying mania ka ong la ong ba kala yu yok daw leng do bat we ukna uba mare bat uba phong ga janyu phong bat ka juti te la ong ba uda kuna usuan bu nang ka pakat bat umare no bat hang tahi maka ni kanong tho kayo i ya uta ukna kala kan mau ya OTP bat kala ong halade ba imat ublei ulas ngau ya ka jing kerpat jong utu ukna ba ukhon jong uru khon jong uleng do ro ula yo phong ka juti ka pasuk thang ya ka long ba kini ki khna ba ki perlok jong usahab ya alam ki pat yo ka juti bat ka ongro pada pet ya kini ki khna ka kan mau ya ka we kisnong ka jaka ka bakar tengka sima puri bat ha kani ka jaka la ong ba da poy ni jaka hoi ka don ha deli kani ka jaka henry on da la poy da rum pat ha ka than sima puri ong ba kamlong kumba dei hadalhi bat pin snoro ba kam dei hire hadalhi ba pirum bat kala ong ba kibreu kibawan sa hang ne ka jaka kim dei kinong India tang ba bat kidei kinong Bangladesh bat babon naki dei kibawan hakas nem jar kendai spa nyop huai kilaya sa laya im laya he yasan sendon hakani ka jaka bat
laong ba hakani ka jaka Kani jaka mensua ka dei ka jaka klau bat dan basa manoru bat kita kibreu kiwan hangne kiwan kisa kisong sundan hakani ka jaka bat shuru laong ba kibreu hakani jaka ki basa basyong kidon hadu shipo hajar bat kumta kimdon ya kata ka kot kasla bat ong ba ki dei treshnong tang ba kidon pat ya kat rosyon ka ba ki penyo daki MLA piong tarai ba bali ki MLA ki penyo ya ki kat rosyon ya kini ki bro Henry dei re ba ki penyo maki Henry la long ba ki penle na banta la de hi na mar bali kini ki bro ken da kwa ban thap buat ki hap thap hau pat takadaw ini ki MLA ro ki rap ya ki bat ini ki bro kim dapat ya kata ba mano bajok mano barem na mar bali ki wan ki sa kani ja karo tang banyo ka bam jasni ba jas tap labiang tang kata tang arsin sisir labiang ki bat kani ka jaka kalong bat kani ka jaka la ong ba kam dalong ba ya kitu ki bro ban sa ban em Henry na ban ta jong ki pat la long kum ka jaka bada ka ksiar dan ka dan jaka kling jaka sai dan ka ro ki hab ban shuyo na ban rak sokar bat ka ro ki yo tang lada don ka kerteng ha ka ration card lada don ka ration card kamot ka don ka kerteng ha katu ka lada don kerteng ha katu ka tingki ba ai kamot yo shu ya ka kaying ka sem ka jong kini ki priyo gi basa ali jaka la ba ka dei ka yin ka ba shushna tang daki kandau bat kitin ba mulu mala kum ni kum tai bat la ro ba kini ki priyo ki im ha ka jaka tang da ka ba kharnyot bat khartin jot bat ki im ro ya kani ka kam na du ki le ro ya kani kam na du ki por ba ki dang kana kim na dan jing sngo shu ya kata ka jing jaklia ne ya kata ka jing sma yu ro kim na dan jing sngo shu na mar bale ba kani hi ka kam ka dei ka kam ba ai bam ya ki bat nang tai ka la le nyo bat ha ka we ka snipat kani ka nong tho kayo iya une usahab ya alam ba uyang ngakmat kata ka jaka ba le kai badminton ki breu bat la ong ba une usahab ya alam ha kata kasni upong ya ka juti ka ba rong li bat ka sapti ka ba jaing bat la ong ba kata ka juti ka ba de ka juti bapong usahab ya alam la ong ba nakmat kala jot hendiat bat nadien kala jot lang kumju pala ong kani ka nong tho kala kali ya usahab ya alam ba mano nano piyo kani ka juti bat une usahab ya alam ula ong ba dan ba ayang amishwa bat kani ka nong tho par kala perkat alde ka ong ba imat une ubreu ba ai ya ka juti ya imat de ubreu ba usba to wala da ka juti ka de ka bala jot ru Henry ha usahab ya alam te la long kum ba ai sang ba da ka ksiar ka ba bat ada uni usahab ya alam ong ba ukwa ban le kai ya kati ka ting le kai baru la ong ba ting teng ha ka por ba kini ki breu ki la dep le kai uju ong ba ulit pan na tu unong ap ya katu ka chaka ong ba unlet le kai lang ting teng mala ka por ulit man le kai tang ban yo tiet kai yo bat kai ya ka bat mentan la biang bat kani kanong tho bat kala perkat ala de hi bat ka ong ba lada ukwa bakana ban penlo ban ukwa bakana ban le kai ya kataru pada udon bakana ka jingmut pas kemru unam la satya ban penyo ya kata ka kam na marba une ukhna uhap bandan kam ya ke jing hikai bat uhap dan kam ya ka badminton ka rem ka bet ba un le kai Henry pada kum ni pat dan ya kata bat baro pitip ya kata bangin le ya ke ero dan kam ka bisa patta ka daw kan ni kanong thoro kala perkan lupa kumta saha kawi ka step kat kanong tho kal ong ba une usahab ya alam kayo iya usahab ya alam ba utreha kata ka dukan sya berkala ong ba une usahab ya alam utreha ta bat karo kala kelina berkala ong ba piyo kan on tingka ban trehang ni Henry upat usahab ya alam par ula ong be ya ka ba uyo pas pa tingka man kapor bat kumtahi kala super khat ala de berkala shu ong ba unite ula trea kam ka ba sung tenan tang ba kane kan tho kala super khat la de bat kala ong ba
Une usah be alam te unum yo la lucu kombo uyo umsha mamusha da ura ya katinjat la da u bread ne ule kunu kunu la da udi ne bread tu kam ni le mar u balai utre ya la ka jong ka kam pat ga de kam la jong jong uhi ndai men ta pat na mar ba hap tre hat kan sha u hap alam ngit ya ba ong ki we pat baro hi tip bat ngit badale kanu no kam ka badai ka jong la jong imdei ban song sarong pat imdei ban don gatagal jinglong ka maong ba uni ule e kata ngaru man le lang ni kumne kumtai imdei ban long baro ban long kumta ba chu kwa ban lat ha pi kwa ban le ya kan no kam le na la ka jong ka man sim na marba ada pi le ya kan na la ka jong ka man sim kan urlong bai kan ko noru bat sakawero lada pi le ya kan no kam wat song sarong pa pi le ya kata Kubleshpon.